Sai sin ba ni ka por ka mentang ai kublai fi we pui baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka badon bor tam ka jong try unong pen em jingi u Jesus Christ ngadap da ka jing sungo ka ba crowd ka ta ya ka ba sashi sin nga yo pat ya ka bangan kren ya ka tien ka jong blai nga su e ji sha ban ya kren ba phi nga su komen ji sha ban ya kren ba phi lengba ka ni ka tien ka jong blai bat kat bangin ang kren ni ka tien ka tangin yo jing shai ni yo jing sung thu ya ka ai ka bala tho ai ni ka tien but nginang sung thu shu ya utau bodan ka ni ka tien ba utau long ublai bolong ru Jesus Christ. Tadi kita nga pediang sungguh fi we pui baro akan ni kapor ka mamenta let's see ka di kasin ka bandeng kong dan apeng ju fi let's see fi di kasin ka bandeng kong fi scroll komnor ka phone ka jong pi but fi lap ya ka ni ka channel ba menta fi la nyon fi snap ya ka ni ka jingkran kan mau ka ni ka jingle ka jong pi kam dei ka bo shu jarang khat Andre ka di ka plan ka jong blai ka dei ka jing angnot ka jong u wa fin yo snow ya ka ni ka tien ka jong u ya ka ba unker khu ya ka jing im ka jong pi tadeng ta ni ka por ka ba mentanga kwa ban karpat if ai ka por jong fi khndiat ban snap ya ka ni ka khubor lingkot ban ngai kan long shisha ka jing ker khu ya pi ban ngai khublai ya pi ki ba aju snap na ka por sha ka por ki bala subscribe yang ni ka channel pi yo in ka khubor man la ka sngi bat ngi pediang sungu bahaya fi ru sha ka ni ka channel jong ka potnat bat ngai ngu iblai ba ka tin ka jong blai hoi ka pen kala ka pen thma yangi na ka sngi shi ka sngi ka nang penjana yangi ban ngai ka ni ka sngi kan dalong kum ta kan dale kum ta ya ka jing im jongi iwei pi iwei but hagani ka por mentang akwa ban ya thu ya piru ba ngin sadan ke jiaseng healing festival hang thi po borambong kata ka dei khat ar khat lai khat sao jong ni banai December no pra arajar ar posan tadeng tangi pediang sungu bangi khot snow by if you wait baro kerpat if you pin one la da fi de ben no lang ni shalong no isati da fi de ben kiu na shati sha na ka boy sha sha borambong ro pila ban wan ngi yo ban ya kendu lang he ka jeka khat ar khat lai khat sao jong ni banai December bangin money bangin yaro bangin pen crow ya ka kerteng ka jong utrai bangai utan kerkui pi nang ibu ag jing dwai balada fi ayo ni ka khubor pen tip lang shkiwei ru invite lang ikiwei bakin ya wan lang shakata ke jeseng hang thi hapo madan kur kalang boirembong bat nga kwa banong ifiru bakan ka channel ke jongi pila ban yu iru ma kumba menta fi page lang ba ka YouTube pila ban yo lang ba ka YouTube bakan ka wan man laga step ladu san baje apalat ini ke kubor bat la mo apalat ini ke kubor bat ka don bi to YouTube pila ban page akan no ka por ka ba fi kwa pila ban sengap ru lang ba ka local cable TV ya ka bangi jupelat roman laga sengi bat lang ba ka YouTube gumaong mentan bat lang ba ka Facebook bat nak Instagram ru pila ban page yagi shorts tangai try an kerkui fi hangani ka sengi mentang kwa ban keren ni go subject uji su kwa ban le yingi tadi kita kani ke subjek ngaso kadai kabang ini keren bat ngai kalong interesting bahado kata-kata ngiap ban keli jingkeli kani ka we balai uji su hak ban wan na beneng shkendo balai wak ban e no ka cat balai wak ban e no ka bor ka buram ka jungu balai wak ban e no itigi aka ka baudan ha beneng ya ka ban wan shakani ka kendo ban wan ha ka jinglong do ban wan ha ka jinglong briu ban wan ru ban shim ya kata ka jinglong brau bat ban kongu ru ha ka ding pna hoi hadu ka jingyau balai bau trai ule kat ni balai bau trai usha kat ni balai bau wak ban sha ke jinjar balai wak ban sha ya ke jing kordet balai wak ban sha ya kata ke jing sha pen shipa ke jing sha pen shitom bat hadu ka jingyap te balai bat dan ki breu ki baong haba kilamat ya ke jing ele ki ong try mem snutu ini ke jing ke jonga try mem i ini ke jing ke jonga try mem jubab try ni ke jing kordet ke jing sosat ke jing ke jonga try hatu mem snutu ngakpa ban ong ifi ke ne gawai ba uba snutu palat ya pm mdai ubreu ndai de ublai udai ujisu ba snutu palat ya ke jing kordet ke jong pi ublai bangi ngi shakri mdai ublai bu sudan station beneng bagi shmut dur bu udan sata bagi dur ngi mudur ya ujisu walong kom nom non rengi u dala ke jong ki khmat ngi dio snow dala ke jong ki skor ya ka ka ba utrai ule na ka benta jongi
Tading tam de ka khamat ka bakenja do ke bangila ban yu i un ki khamat ka bakenja mensim ngi i jisu ngi asngoru ya ka sur ka jungum de skor ka bakenja do da ki skor ka bakenja mensim ngi i ha ka history ru ya ka ei ka bu try la le na ka benta jungi bading ta kwa badong fi ke ni ke por ka benta dei ma u basung thu palat na ka benta jungi habangia lam ka jinjar de ma u bla ya lam ka jinjar Habola ni ya apa yang ke le juga jim ujisul dap ya kampalat man ma u ban ya ke ka bangi sya palat ma u ban ya ke ka bangi mat na marumdan da ka waipat ka jinjar ka jin kordit ka ba kham krau ban ya kata ka ba utrai usya kamdan kata ka jing pinpo no ka bala pinpo si sya yu hadu kata ma umdan wei ubriru bala ban shim ya kata ka jaka ka jong trai Lesi pi sungo po mar ki bri ki nyopo ya pi na kwa banong ifi ya jisu le la khen po ado kata la nyopo i hodo kata bagan de jing sha ka ju umdan wei ubri ro ne perse ubala ban sha ne ubala ban shem kum kata ka jing sha le hau jisu tani ta jisu su tho palat fiat le mag jing su palat fiat le mag jing le jo ka jing im ga jong pi su tho palat fiat lang ba kita ki khoram joga jingem u i ki umat jong pi usung thu ka donut jong pi ka ot kum no ka donut jong pi ka long kum no ka leng a ka pisa bat wa kham sung thu kham bang kwa badong pi u de jisu na marma urul dap yat na kata kalenti aga ding panau sa marwai na pedeng jong pi ni ka por mata fi sungom marwai fi sungom dan ba i chu mano pi sungom dan mano bala ban sung thu fi dan mano ba tik care fi na ba sumari fi na kwa badong fi bo try am la dap yat lang ba kata kalenti ya ka ba usa marway ha gading pna bar usya hangta marway dan uno belasa ha kata ke jinglong marway kumba ujisu usa marway ha gading pna ne kwa banong ifi ni kasingi dan bala ban sung thu dan bala ban shempang kamba yangi like na ujisu Christ tengde ka tanga kwa ban kren ni ka por balai bau jisu ule kat ne balai usha kat ne bat hakan ni ka por nga kwa ban kren ru ni ka subject mo kai ka bau jisu kwa ban le nam ta ka jongi kai ka bau jisu kwa ban le na ka ban ta jongi pi u jisu buan sis perthayam kwa angi hor kit hor dan kwa angi ban ni long ki runiam tading ta kan mawi ni kwai bu blai de ka niam u jisu de ka niam teng la pelong niam u jisu re u jisu de uniam Ujisu kelamwan man penkelaniam. Tading ta kwa banong ifi koi kapor ki adon ki reuniam ki ba mut ban penkelaniam ki ba buan ba ki le irum ta ki penkelaniam ru ki ba buan ba ujisu ulong persya ya kita ki reuniam ki ba penkelaniam wangum ne. Tading ta ki domba ki reuniam ujisu wangum ne. If you pulih kena kapor Matias nom arpulai kena khatsan ka ongkor dit ya pi kinong tho bagi parsi ki ba arsap na ba pi ya saudong ya ka duriau ba karengko ban penkelan yam ya we ti haba ula kala pi penlong ya u khon du jok u ba arsya ya pi kani kadai ka ba ujisu ukren persya ya kita kinong tho bagi parsi wong pi dai ki ba arsap bu ongkor dit ya pi na marbalai pi lai na kaduriau bat na karengkau ban penkelan yam yu wei ban habau la kala pi pelong yu kon kadujok ba archa yu pi ujisu khang ia ka jing penkelan yam pro jisu kwa bangi ngin chu kelan yam tading ta uriu niam upen kha ya uriu niam kumbalong mo kimrat da vi pet ya langbrot ki pen khai ki langbrot da vi pet kulai pen khai ki kulai kadai kum chu ru mo ubriu pen khai ubriu kabala khan ubriu sisa ka khai ubriu Bat kabala kha na kabakin jado kalong kabakin jado. Bat dia kata kabala kha na umensim kalong mensim. Kibala kha na kanyam ki kalalong ki riu niam kibala kha na ublay ki long ki riu blay. Takadi kata kadi ki jingye per ka ba crowd ba do kata. Tada ujisu ungkwa ingi bangin shulong ki riu niam dai bangin long kita ki briu. Ki badap do mensim. Kibala kha na gani ka ktien. Balapan ka arsin ngin ka ktien. Bangiyo kita ke jingka arsin ke jingka la ka bamut. Bangiyo pediang yu men sim ba khoi. Baji sim yo pediang yu men sim ba khoi ka don ka jingye dai ka jongi baru blai. Tading ta bala akar ku panwa ngiyong ka jingit ba ka jong blai kupa ka jinga e ka jong Jesus Christ ba ka jing selok batiang men sim ba khoi. Ladang imdan yu men sim ba khoi ka namdan ka jing selok batiang baru jisul ne baru kupa. Nginamdan ka jing selok ka batiang baru blai. Banginom la aru ban syakri utrai. Banginom la aru ban mani namar utau bung padan yu mensim bakoi utra numla ban pediang lelei ru ya kata ka jing mani yo baka shulong tang ka jing pendap rukom lene ka jing pendap ya kata kiniam gi rukom
Tadi ta kwa ban ong fi kan kesengi ke bamenta utrai ukang persya yangi bangin kalaniam. Ujisu kwa tangan ne kawai. Haba wan sini ke pertai ukwa yangi bangin yo ya haka jing im ke jongi. Baru jisu klam wan sini pertai ban pen kalaniam ri wan ban pen kalai ke jing im ke jongi. Kay kata ka jing kalaniam kalong lese ubri umi na gawai kaniam urung no sigawai kaniam. Lese na gawai kaniam wan rung no siganiam kristan. Lese galaman ong kumtamo. Ladau kalaniam usukala tangga tak uniform man sya ude Mr. A mo lani kaniam A wan rung no siganiam B. Tading ta ubri usa ikum ju usukala tang uniform mo ngipai ki player man ta uju player Messi ulet ban ila ka na gawai ka club sa Spang na gawai ka club ude Messi ne Ronaldo ne kumtamo. Kisu change ka club na ubri tu sa akum jo ka kwa banong ifi u try kwa ingi bangin su change na ka club sika ka club u man ra yangi da lele ru bangin chukalaniam man su change tang uniform re u jisu bo wan man penkalai ka GM ka jongi wan man transform ka GM ka jongi bangi man syang idon ka do kwa ingi bangin longi bakin jaman sim u kwa ingi shisha bangin long kita ki breu kiba thamai ha ka ta ka jinglong jingim baro mensyual segi sungubang baga pertai mo subang baki AK jongan ni ka pertai jura pertai ngila len deadlut henry ke jing rwa ge jong blai teng teng imla ro la pulin ni layar wai lagi snam re mjula nendon ka pertai ta snap kala subang kala ki kita ka met ka pat henry ke jing rwa ge jong blai pat habra sira de ko jing rwa man la ka tayo ka tarum la mtipiru kumno ta shi de khot ro teng teng mla namar balai bagi kwa bari shakri balai da kata ka bakin jado da kata ka bakin ja pertai nginum la lanoro tading ta utrai kwa ingi ban shakri ya da kata ka bakin jado ukwa ban pen kalai ge jim ge jungi ukwa bangin long kita ke jing tau ki batmai ya ka bangin shakri u home sim ba da ka jing shisha in spirit and in truth ka thin ka jong blai ka kreni kata bo jisu u ongi kani ka nong samaria habo ya kendo ya ka kani kanong Samaria siya kani ka breu ka bala siya gentat kani ka breu ka dai siya ka breu ka bala siya nyoben ya ka imlang saalang na marba ka jingim ka jongka ka dai siya ka jingim ka balengkar barabu ya shem ya kani ka breu jisu klam penrem ya ka breu henry wala ya kren bat ka bot ubatay ya kani ka way ngi pule kani ka por mo na yones ka nong basaw kani ka khot arfu arter ter ka ongom ni pimani blake at kum ka ba pim tip ngi mani blake at kum ka ba ngi tip na ba ka jingpen im ka long na ki ju Boleh wang ka jimpenim kawan lagi ju namar kawan na jisu wan aga jaj ben riu ju bat kum ta ka jimpenim kami naki henry kapor ka jab ka long menta wang kane pat ka long menta haba kino mani blay ki bashisha kinya mani yukpa aga mensim bat aga bashisha na ba ukpar uwat ka bakum kita ban mani u blay ulong mensim te ka day ya ki ba mani u ban mani ha ka mensim bat ha ka bashisha ha ka mensim bat ka bashisha ladang idang don ka bakin jado ngemla ban shikriyo blay ngong ipi ka bakin jado kami be ka bakin jado tading ta utrai kwa ingi bangin shikriyo ha kita ka bakin jado tading ta utrai kwa yangi ban shulong reuniam ne bang shulong kita ki briyo ki shulek jaseng kum tu utrai kwa ban pen kelaf tip yangi na ka jingdom sha ka jingshai kwa am ban pelat yangi na ka jingtim syaga jingkerku ukwa ban pelaj yangi am na kani ke jing sate syakum syaga ta ke jing light load ukwa am ban pelaj yangi na dujok ban a yangi ke jing imbam jukot ban pelaj yangi na kata ka jing yap ban a yangi ya kata ke jing im ka badap kerhai tadi ta am utrai shimlawan ban penkelaniam yangi dari ban a yangi ya ke jingkerku na ka jing temu pelaj bangin yo jingkerku na ka jing penram ban a yangi ya ke jing penkesan ban pelaj ingin na dujok ban angi ka beneng ban pelaj ingin na kata ka jishakum bangin yo ka jing lai lot ban pelaj senton ingin na ka jing yap bangin yo ka jing im kan ma utrai klaman sini ka pertai ban shupen bahayu brio basneo ban shupen bahayu brio basneo utrai klaman ban shupen bahayu brio basneo re wan ban penkala yau tau bayap syau baim ban ai jing im yau tau bayap kata kadai ke jingkwa ke jong jisu ban le na ka menta jong ilang iwei baro ban ni ka por menta nga kwa ban duai pediang yutra ke jing im jo pi ka kala pun sin ki thrai bu blai shong ka yeng mani e kwa ban fi blame ju shong yeng mani blai kwa ban shong pi tin ju blai ka kren ka ta bu blame ju shong ha ka yeng bla thau de ki ti breu re kwa ban shong ha ka ta yeng bla thau de ka ti ke jong u
ya ka bau shong hang ta bakan long ka jakari kata ka jak shong sa ka jong uken hai hangi ha ka met ka jongi kam dai ha ka kti ka blasna do brio ha ka kti ka blasna do blai pila man shami kata naki kam ki apostol kini ka lenong ka ba nyau ka khot ba sau pra na ko an puli khndiat ka ongom ni ka ktin ka jong blai tiu ba khli tam e ju shong ken haki yeng bla tau da ka kti kum bla ong munong thu lupa ka beneng ka long ka ket jonga ba khandau ka jingyo ki kjat jonga ka yeng ka ba kumno phitei yenga buang try la ne ka ba kumno ka jaka shong that jonga hatu ka kti jonga kam shimla tau yagni ki aka baro pi hatu ka kti jonga kam shimla tau ni ki aka baro u blai tau em da ka kti ka jong u ka dei tang yu brio u shimla ka khandau bu punwandur yu brio ka dur registry em ka jong u persat yu men sim u brio long jing tau ba em kare tang yo brio ya ka ba ublei u thau da ka ti ge jo igui gui bor au shong to long bat ka along re di tang yo brio u thau da ka ti ba ne u brio em ulong very special ngi de ki brio ki bolong kerpang do kata kata namar ngi long ke jaka shong ke jong ublei tani da ka ti ge jong blei ka kren ni kata na ka city ke baneng kong mo shiki koren kalong ban rio kene khot ka ba khat khandai ka ong hatu film tip ba kata ka met jong phi kalong ka yeng shong umen sim ba khot u ba po jong phi ya u ba phila yo no blai ba phim long la ka jong hi namar la thiet no ep da ka dor ba ti namar kata tu pendon burom yu blai ka met ba ka men sim jong phi ki ba long ki jong u blai tani tau try shong ka yeng bla shnau da ka ti ki jogi breu andre wan ban shong ka yeng ya ka bola thau da ka ti ki jong u ba ka ta ka long ka met ka jongi tadi da ka ban ongi fil da fio yu men sim ba khoi try wan ban shong a phi bat kum ta em kawan ka ta ka jinga dai ka ba shisha ka jong phi bat u blei bat deng ta fi mani fi shakri u try em u blei da bu jing tho ka ta u da bu jing kan ma ka ta baro na mar ba fi don ka connection bat u blei leng ba u men sim ba khoi jong la dangim don men sim ba khoi ka jing shakri ka sakut tang hakan yam ya ka blei pai khmi ya ka blei bu jing kan yiru ikita ki aka baro bat snow iru ya kita ki aka baro la u brio usule tang hakan do baru le tang hakan yam kerukam ini doa ini ke por ka pementa ngi songo ya ka bo try udan ya ka jing temu nam ta jungi pakata ka jing temu kalong bo kwa ban pen emingi ki brio ki bayap ban pen klai ka jing em ka jungi na ka ta ka jing dum sha ka jing sai ban ai ngi sha ta ka jing em ka badan meaning ndai ka bakla meaning ini doa try ngo em ka pa ni ka por ka ba kodor ya ka bangayo ban kren ka ktien ka ba em ka ba kodor ka jong me try bangatip ka songo ya ka ka ba me ai hangi ka ka sngi try ka ni ka khubor ka long ba me try mem kwa ngi bang chulong ki riuniam ni ki brio ki ba kinja do ni ban shukalaniam da ko ka niam shugoi ka niam nei me kwa aku kon ra try bangin pediang ye me ba na bangi pediang ye me yo ban pin kalai ka jim ka jungi na ka bakin jado sha ka bakin jamin sim na ka ta ka jingyap sha ka jingim na ka dujok sha ka beneng na ka jingtem sha ka jingker khu na ka jingpen ram sha ka ta ka jingpen ksan try kata ka dei man ka jome ka dei jing angnut ka jome ya ka ba men yo ben pen kala ya kita ki brio try si sha bangi pediang me yo ben pen kala na tip memla am pen kala jubor ngi dei ma ai ka mon lai luit ban jet ba try bangi jet me ka jing im ka jongi kala kala no mta ka si kom tala da wei udan no chris long jing tau ba thama ke ki barim kila do no akmi ki barok ki jalong thama ngai ka long kom ta no mta ka si ha ka kerteng u jisu ka duai ngar ker khu pi wei barok ro ka ni ka por nga duai bo jisu nang ker khu pi na ro mata filong ki brio ki jing tau ki batumai hallelujah ka tengu jisu amen bat amen tram nang ker khu pi ngin sai shambyang asai ka singi ka wi pa ka khu bos step ku blai shibon ka jing suk jong trai kan long rekat bat pi amen